U MLA ka thaiñ ma Lahkmen Rymbui ha ka 5 tarik Jymmang u la plie ïa ka ïing skul ba thymmai bad ba paka jong ka skul Demthring Wahthang Government Lower Primary School, West Jaintia Hills District, kaba la tei ha ka jinglut kaba 43 lak tam tyngka lyngba ka State Mission Education Phase 2 jong u snem 2023-2024. Ïa ka Demthring Wahthang Government Lower Primary School la seng naduh u snem 1973. U ma Lahkmen Rymbui ha ka jingkren u la ong ka ïing skul kan ym lah ban long kumba ka long mynta lada ym ïoh ïa ka sorkar kaba kitkhia, da kaba u ai khublei ruh ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ba hapoh ka jingïalam jong ka sorkar na kawei ka snem sha kawei ka la pyrshang ban peit bniah na ka bynta ban kyntiew ïa ka pule puthi hapoh ka jylla. Ki briew ki lah ban beiñ ban kynnoh ïa ka sorkar, hynrei kim ïohi pat ba kane ka sorkar ka peit na ka bynta ki jingdonkam jong ka jylla, la ka long ha ki skul, ki jingmyntoi jong ki khynnah skul, ka surok, ki lynti syngkien, ki jaka sumar bad ki liang baroh, la ong u ma Lahkmen. U pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa ka sorkar jylla halor ka jingkyntiew kyrdan ïa ka Nongtalang Government Secondary School sha ka Higher Secondary School bad ka jingsdang ïa ka lain pule Commerce hapoh Sohkha Government Higher Secondary School. U la pyntip ruh ïa ka jingthrang jingangnud jong u ban kyntiew kyrdan ïa ka RMSA kaba don ha ka shnong Shken Pyrsit bad Mustem sha ka Higher Secondary School. Na ka liang ki nongïalam shnong khamtam ki nonghikai bad khynnah skul ki pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw ha kaba mynta ka sngi ki la ïoh ban rung ha ka ïing skul kaba thymmai bad kaba skhem bad ki la ïathuh ruh ba kum ki khynnah skul bad ki nonghikai ki mad ïa shibun ki jingeh ha ki snem ba la leit noh namar ba la rim ka skul bad hap ruh ban shong klas hapdeng ka um bad ka ktieh ha ka por slap. Te nga na ka liang nga kam nongmihkhmat yong phi, nga u pyrchang nga u kitkhia na ka por sha ka por. Wa kani ka ïing skul ka man katni la, ngi ïa ka man lada ym ïoh ïa ka sorkar kaba ïa u kitkhia. Nga ai khublei ïa u Chief Minister em burom yong i naduh 2018. Da pyrchah na kawi ka snem sha kawi ka snem ka mon u peit bniah ïa bynta ka jingkut ïa ka pule ka puthi. Te nga ong ïa phi, ki bru ïa ki u beiñ, ki bru ïa u kynnoh ïa ka sorkar. Hynrei ym chem i wa ka sorkar ka u peit skhiat na bynta yong ka jingemkam yong ka state, ïa u man ïa ki skul, ïa u man na bynta jingmyntoi khynnah skul, ïa u man na bynta ki surok, ki lynti ki syngkien, ki thaw sumar, wa kamjooh leh na ki liang waroh. Sngewkmen hapoh constituency yong nga, ha Sohkha nalor ka arts wa ka science, ka sorkar da kyntu ki ka, da i biang ka sha kawi ka chnat pule ka commerce hapoh ka Sohkha Government Higher Secondary School. Sngewkmen ïa ka Nongtalang Government Secondary School da pynkup kyrdan sha ka higher secondary school ka u em wa ka science wa ka arts. Kini toh ki kam yong ka sorkar kiwa ka mon u kyntu ïa ka pule ka puthi. Kate hapoh ka constituency yong nga, ka jingangnud ka yong nga, ka mon u pynkup kyrdan ïa ka RMSA Shken Pyrsit Secondary School, RMSA School, kamjooh leh ïa ka RMSA hapoh ka chnong Mustem sha ka Higher Secondary School. Namar kitu da man ki partially da man ki yong ka sorkar. Kani toh ka jinglai luti kawa em kam i kam ki nongmihkhmat ka mon u thuh lad i. Lada ym pan ki chnong la u sngewthuh iwa em kam. U Chief Minister ha ki liang ka education nga ong ym ïoh Chief Minister u peit skhem. Kani bun ki sorkar ki tang u shna ïung skul la ym ïoh poisa. Hynrei ka ha ka sorkar ka ïalam u Chief Minister i da ïoh kam hapoh constituency yong nga. Duna ki ïung skul ym duna ïa ka 40 tylli ka ïoh jingïarap na ka sorkar. Ïa u man na ka skim State Education Mission, ïa u man na ki border area, ïa u man na ka MLA scheme, ïa u man na ka MP, ka ïa u man na ki skim, kiwei pat ki skim ki CMSDF, ïa u man na ki PMKKY. Kam ba tip i, kam ba ong waheh ntu, neibhah kata ka Demthring Presbyterian Secondary School dang ïoh ka lyngba ka PMKKY kam ba 30 lak ïa u pynheh ïa kata ka skur na ka 28 lak kaba da ïoh shuwa ki ha kine ki snem. Kine toh ka jinglai lynti, te nga ïa lynti ba toh i kam ki bru toh em ka jingkren lang. Kumno i bynta uwei u bru uba ïa u ïarap shimet shimet, hynrei em kam u te. Education man kawi, kawi ka em kam tam. Dang man kawi u Chief Minister dang announce u wa toh 50 tylli ki skur u ïoh u shna building kam ba 50 lak. Ki ïa em kam toh i kam ki bru toh em kam, kam ki khynnah skur katne kam ki bei ki pa i ong i, nei wan u ïoh i u buh skur. Kumno, mynda pass matric, da em ka scholarship, ong ïa post matric scholarship ka sorkar kaba da ïa. Nga sngewkmen hapoh kane ka budget session kaba u Chief Minister da announce wa sa 6000 samen ki khynnah skur u ïoh ki lyngba ka scholarship, lyngba ka state scheme. Kine toh ka jingïeit ïa ka sorkar ïa pynshlur ïa u ïoh ïa kata ka jingnang ka jingstad. Ka jingnang ka jingstad ym toh u ïoh i, da kat ïa u kreh u ïoh kam sorkar. Hynrei wai ki khmat ki ong i wa ka mon u kreh kat kam ka juk katne. Ka mon i leh sngewkmen ba toh ka skur Wah Tham em kane ka thaw kaba ki noh ki khynnah skur ba lai skur heini nalor ka garden kitchen lane kitchen garden kam ba ong ki, kaba u em ha kane ka skur da ïoh kine ki heli ki hator ki ïoh learn. Kine ki khynnah skur ki ong i, ka mon mynda heh ki, i u leh ki. Neibhah katne em kam ïa ka jingstad na skur, em kam ka u develop ïa ka skills ki ong i hapoh ka shnong ka thaw, em kam u pait i, i u toh u leh i mynstep mynkawi. Ka shnong Demthring, ïa u ong hapoh kane ka thaw ki ong i, man kawi ka shnong ka im ha ki at, ha ka Ado ha kawei lai ïaw ka lai hat. Sngewkmen na ba toh dang kane ka taïaw ka dep ka sorkar Meghalaya da ïa ka ïa katai ka ïung thaw ado sha ki nong ado ïong kane ka shnong. Ha ka jingsdang man ki kaba eh, hynrei suki suki kam lyngba ka jingstad, lyngba ka jingïohi, ka jingtraining, kyrmen ba toh wanrah ka jingmyntoi, myntoi da kat ïa ki nong ado, hynrei ïa ka shnong ka thaw ka ïong i. Te man bei man pa, paralok parajor, ko khynnah skur, man ki khreh shitom. Dang ne ka result, ham ong i ho em ha jngai na sor, to em i dunai. Lada em kata ka jingkut jingmut, to i lada em ha ka wan em ka skur ka purei la, to u tyrchai ni, u wan ni ha khmat. Da ïoh ka result class 10, SSLC ni ba dep, shibun ki skur nongkyndong da wan ki ha ka top 20. Dang ne ka result ïong ka class 12, science, commerce, wa ka arts, i dei kata ka skur hapoh Jowai la ka North Liberty, mem kom ka. Ter ter ter, te lada phi i khreh shitom i, ong ka ktien, katne, ïa dang shuwa ong ka, baroh u briew ba stad, mano ba lah ban len, la khlem da plie ka lad, kumno un lait ban kren. Ong to u hikai phi, lada ka kong Nila, kaba bun Nila dang por ïong ka, katto katne tylli ki snem, samen ka ïew pynlait ki skur, ha ka ïung kaba jet, ha ka ïung kaba pra, phi than, da ïoh phi da ki building, da em phi le ngut katne, dang ïoh phi chuh chuh, ki neibhah ka enrollment, kam da ïoh, da em ka 81, ho em ki por kiwa, kane ka enrollment heini, sa ka 56 ngut hi, hynrei, katne da em ka 81 ngut, ki khynnah skur, ki dang ïoh i, ki nonghikai, ïoh i, em kam u khreh shitom hi, kam mon, ïoh saiñdur i ka jingding, ïong kine, ki khynnah skur ïong i, em kam pynemkam hok hi, ïa ki skim ka sorkar, ïa u man lyngba ka midday meal, ïa u man na kiwei pat ki Poshan scheme, kiba ka sorkar, kaba ïa ka, khnang ba ki khon ki ïong i, ïa u ïoh jingmyntoi ka. Na kane ka step, ka em lang heini, kitbok kyrwiang ïa ki nongpure ïa kane ka skur, kitbok kyrwiang ïa ki khynnah skur hapoh ka shnong, i khublei leh ki khynnah skur ba pass bha ha kane ka SSLC u dep, ki pass ha kane class 12 ba U Blai u kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh. Ki bok rwiang ïa ki nonghikai leh, ïa u mon phi ki nonghikai kut khia, ïa u ïa skhet u pynpsiah ïa kita ki symboh rupa, ki symboh ksiar hapoh ki jabieng kine ki khun jong i, ïa u man ki kiba seisoh, ba ki man ki khlur ki tyrchaiñ, ym toh du kat ïa ka shnong Dymthring, hynrei hapoh kane ka shnong jong i, hapoh ka thaiñ jong i, hapoh kane ka state hi waroh kawi. Mynta ngi ïoh kumne ban sakhi kane ka sngi. La ka jingkmen ngi ïeit ban ïadon ryngkat bad phi. Ki kti kylluid ki, ki ba sbun ba phi la theh ha ngi. Ym tang hangne ha skul, ha shnong ha jong ngi. Khublei ma la, khublei ma la ki jingïaid jong phi. Ba ngin nang ïaid heh, ngin nang san ha ka pule puthi. Mynta ngi la shisha khlem pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki nongseng nongshna, ïa ka skul ba phi la buh. Lada ki shnong jong ngi, ngi ïohi kumne ka long. Ngi ker mynstep ba ka nang kiew ker kan kham sha jong. Ki kti kylluid ki, ki ba sbun ba phi la theh ha ngi. Ym tang hangne ha skul, ha shnong ha jong ngi. Khublei ma la, khublei ma la ki jingïaid jong phi. Ba ngin nang ïaid heh, ngin nang san ha ka pule puthi. Khynnah skur mih ki na kane ka skur. Ka man ka bun hi ku heh heini man ki ju lai skur na kane ka skur Wahthang. Ki da pass bad ki da em ha ki office sorkar. To pass lyngba kane ka skur. Bad haduh kine ki por kane sngewkmen hi wa ki nonghikai ha pyrdi jingeh, ki bun jait bun rukom jinglaluti, hynrei shah shitom ki, mynta lai pynlai beit pynlai ryntih ïa ka kam hikai ïa kane ka skur. Hynrei mynta i kong Nila Dhar, khublei shibun ïa jingshah shitom jong i. Ngait i bad tip i leh bad ïoh i khmat jong i leh ïa ka jingeh, ka jinglaluti, ka jingïatoh jinghikai ïa kane ka skur. Dang ym ïoh ïa kane ka building, kata ka building warim, ka mynshuwa, man ko kawa khapngiah, bad man ko leh na ka por sha ka por ka jep u pai. Hynrei shah shitom ngi, hynrei mynta u ai jingnang jingstad ïa ki khynnah skur jong ka shnong ka jong ngi. Kharsun kine ki snem da pynlut ki, nga ïohi na ka kti jong ki, shibun ki khynnah ki da mih, ki da ïoh ka jingnang jingstad lyngba jong i. Kawi na ka jingeh kawa mad ki ha por hikai ki heini, ha kito ki snem, katto katne ki snem, kiwa mem nonghikai de kane ka skur, sah ki duh samen ha u peit ki klas waroh. Te na bynta ka jingbha jingmiat ïa ki khynnah skur, khlem da kheiñ ïa iwon iwon. Na ka liang jong i, da pynlut ki na ka kata jong ki ha uwa ïarap nonghikai, nang wa ïa u ïarap hikai i ha kane ka skur. Te to ka jingangnud ka jong i na bynta u ai ka jingnang jingstad ïa ki khynnah skur ha kane ka shnong ka jong i. Te khublei shibun madam ïa kane ka jingshah shitom jong phi na bynta u noh ïa u synñiang u khruh tam na bynta ka jingnang jingstad, ka jingïatoh u khon ka shnong jong i.